ka jing ai jonga ka dap yang ye phi namar la penjanai ka bor jonga ha ka jing tlot da ka bakamen namar kata ngan kham le thau burom ha kita ki jing tlot jonga knang ba ka bor Chris kan yo shongsa hanga dongin yawan hajan da ka donot bashisha ha ka jing ngos kemba ka jingen pala sinret iki donot jongi na ka jia tiplem basniu bat pala sat iki met jongi da ka bakun na markata da ka jing ngokmen hintong na ki pukri ka jing pitim na ba ngan the hau tau basliang bat ki wa do ha ka khndo berkhiang ngan the yala minsim halor usambai jongi bat yala ka jingker khu halor ki khon kik siu jongmi lada uno ru usngau sliang ai bo wan hanga bat ba diru jar ubanget hanga kumbala ong ha ka jingtho ki wa ba im kinyai tu no na ka do no jong u Henry ye ka ne ulakren shapang minsim haba philet lingba ki nga ngan long lembat phi bat lingba ki wa kinom telep ye phi utrai ulong mau siang jonga bat ka kut jonga bat unong pelat jonga blay jonga mau siang bas kem jonga ha ken ngan shania tumino ita ki bahaka jingdum tupen yeladi pin yabam haki linti bat haki clear lum baro kinlong ki jaka bam plang jongpi kinom thangan limnes liang te ka jingshit bat ka sngi kinom sho yaki namar utaw baisin yaki beten yaki hajan ki umpo liru yalam yaki naba katba ka beneng ka jrong hakli ya ka khndo ka bakrao ka taken ka jing isin jong u kalong ya kita ki beshep tieng ye u namar kata tu tip ha ka ni ka sngi patu da perkhat ru hala ka donun ba u dry ma u hi ulong u blay ha ki beneng shajrong pat ha ka perthai shapo pat don shuken bat nga da nget skem yakanihi bau ta ubalas dang hapi yaka jingle bapha penjana yaka hadu kasni u Jesu Chris bat kata ka jinkermen kamchu penran bu khoken naba yaka jing ublay la the ya no buk ha ki do no jangi da minsim bakhoi ya ubala ai no hangi utrai unya lamru ya phi halakasni but upendap ya ka minsim jong phi ha ki jaka ring khyang but pen khlan ni kish eng jong phi phin long ru kum ka per bala ai but kum ka po liu ki ba ki jong ka kim du no